Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kalami ka khubor hamsaya hakini kisngi bala Shet iki Laddu haka tempel hati rupati daga Khlein Masi bat kitei ki deki Laddu ki bala juai shakiba lek duai haka te ka tempel Sri Venkateshwara haka ba latip kum ka prasad bat layathu bawat la kami ka te ka Jingkynnoh Hynrei ka Jingdie yaki Laddu kalapoi shaka 1.1 million teli haki sausngi bala dep lani kabapoi shaka 1.1 lak teli hakashisngi iba penyak jong kate temple ki yathu bala di ya lailak san phukhandai hajar teli ki Laddu haka khat khandai trik jong nailur nang tasa lailak khat nyo hajar teli ki Laddu haka arpho trik jong nailur bat lailak Hynrei punyo hajar teli ki Laddu haka arpho trik jong nailur bat sa lailak Hynrei hajar teli ki Laddu haka arpho atrik jong nailur hajar arpho sa kidan lailak teli ki Laddu kibala bo man kasngi haka te temple bat kitu kibala duai ki juthet rem bat thet bon bha bakin ya bam bat ki parlok parajor shabaki le jinglej lani kai yeng kasem kidan lai ja ki Laddu kibala jusam haka te ka temple hati rupati bat kita ikan thop yau asthanam Laddu kalayanosavam Laddu badu proktham Laddu badu asthanam Laddu udai ubala Shet kerpang habadan kinu ki jingle niam balaju samru tang shaki bakrau ki balet shaki te ki jingle niam bakan thop ya ki president ki menteri rang badu bat saki weide ki he ki han ki bawan nasabari badu tayu asthana Laddu ukhia news paksan program nang ta sau Laddu kalian not savam udai uba ju le niam yoblei malayapa bat yaki nongbot jong u hakapor bakadan ke Hynrei Vedic bat laju airu haka Rakhe arjitha seva grihastas balaju penlong haman lakas ngi sajjan hakapor baki juruai yaka sama vedan ki Laddu proktham ki khamrit bat laju ai ya baroh ki riungej ka Tirumala temple bat ki dei ki bakhia shispa nyoposan gram u Chandra Babu Naidu menteri rangba ka Andhra Pradesh ukenno bahaka por jong ka sokar barim hakate ke jella laju Shet iki tegi Laddu daka bapendan kam daka Khlein Masi bat ki weide ki Khlein jong ki marat